Ka team jong ka Chiyung Multipurpose ka kynhun ba la pynlong ïa ka lucky draw ha ka 28 tarik u Nailur. Bad halor ka jingpyneh ïa katei ka lucky draw, ka la mih ka jingartatien na u paidbah ha ka rukom shim tynket uwei u khynnah, namar ki paidbah ki la suba jur ba ka don ka jingleh tuh ïa ka prize banyngkong. Ha ka 12 tarik u Risaw, ka team Chiyung ka la mih ban pynshai paidbah halor ka jingshem ba ka la don ka jingleh tuh ha ka por ba pynkhalai noh sip ïa ka prize banyngkong, namar ba ka don ka jingkynnoh ba ka kynhun Chiyung ka don kti ban phah leh tuh ha uta u khynnah uba sei ïa ka tiket. U President jong ka kynhun Chiyung, u B Kynpham Nongrum, haba pynshai ïa kane ka jingjia, u la ong ba ka kynhun kam shym don kti ei ei bad ka jingleh tuh. Namar na ka liang jong ki, ha ka por ba ki khot ïa ki khynnah ban shim ïa ki tiket, kim shym la ithuh satia ïa ki. Hynrei ki la shu khot random, bad kim shym khmih lynti ruh ba kan don ka jingleh tuh na uta u khynnah. Halor ka jingartatien ïa ka rukom shim tiket jong uta u khynnah, na ka liang ka team ha ka step kaba bud, ka la ujor ejahar ha Phramer Police Station. Ki pulit ki la pynlong ka jingtohkit kaba bniah ïa kane ka jingjia. Uta u khynnah ruh u la phla bad ïathuh hok ïa kaei kaba u la leh. Une u khynnah u la ong ba u la leh tuh da kaba buhrieh ïa ka tiket hapoh kjat jong u. Bad halor ka jingkynnoh ba la don kti lang ka kynhun Chiyung, na ka liang une u khynnah u la dep phla ba u don bynta tang bad arngut bad uwei pat u para khynnah. Na ka liang ka team Chiyung ka la pynpaw ka jingsngewsih, ka jingdom bad bitar ïa ka jingleh jong une u khynnah. Kyrteng jong nga dei Kynpham Nongrum, nga dei president na ka team Chiyung. Ngi wan na ka team Chiyung ban pynshai paidbah halor ka lucky draw. Kaba itu i khynnah ba leh tuh ki wan ban phla ha kane. Ki wan ban phla ha kane. Te ngi na ka team Chiyung ngi ruh ngi kwah namar ba bun kiba kynnoh ba kynthoh. Te ngi na ka team Chiyung ngi kwah ban wan ban pynshai paidbah kaei ka jingshisha. Te halor kito ki bun ki paidbah kiba kylli ïa ngi mo kumno uto u khynnah u ïoh ïa uto u tiket. Na ngi hi, na ka team Chiyung, ha kato ka miet, ha kato ka sngi por ba pynkhalai kato ka lucky draw, u la rush paidbah, la bun paidbah, ha kane ka jingrush paidbah ha kato ka sngi kato ka miet. Te paidbah u la long ba shongshit, te u la pan ïa ngi ban khlieh da kita ki tiket. Ki pan ïa ki, ki pan ïa ki tang ban pynhun ïa uta u paidbah. Ngi ong, tang lei lei, ngi ai ki ban khlieh ïa uta u tiket, ïa uta u counterfoil. Te na kito ngi ai ki ha kato, ïoh lehse ka jingsuba jong ngi, ïoh lehse ba uto u khynnah ba leh tuh, ba wan phla hangne, u shim ïa kito counterfoil ha kato, u shim kabu ha kato ka por. Kata ka dei ka jingpynshai ïa ngi, ïa ki paidbah na liang ka team jong ngi, ïoh lehse ki shim kabu ha kato ka por. Namar ba bun ki paidbah ki ong ïa kata. Te ki don ruh katto katne kiba ong ba balei ki team Chiyung ki ong ba ka don ka khamong, ngi ong ka don ka jingdait. Te katkum ka jingphla jong uto u khynnah, katkum ka jingphla jong uto u khynnah ba ong u buh ha ki sla kjat. Te ngi shu suba. Namar ba ha kato ka miet, ha kato ka por ba pynkhalai, u pynrung beit da ka khlieh. Te ngi shu suba, ngi shu suba, namar ba pynrung beit da ka khlieh ngi dang mut ba ka dei na ktien na shyntur. Te ki don ki kha, ïoh lehse ba u buh na kjat, ïoh lehse ki dei ki maw. Ngi ong ruh ba ka jhieh kato ka tiket. Ïoh lehse ka dei na ka jingsngem jong ka pyrthei. Ngim lah namar ba katkum ka jingphla jong ki, katkum ka jingphla jong ki, ki don arngut. Uwei ba dang aïu, uwei ba dang 17 snem, te uwei pat ba la aïu, 23 snem. Tu ba shim tiket dei ba 17 snem? Dei ba 17 snem tu. 17 snem. Mano uwei ba kham heh ka kha 17, 23 snem tu. Kha bi ïa sim la shim ba mat dong jes dang ba ïa ki. Katkum ka jingong jong ki, katkum ka jingphla jong ki, ki ong ba ki don tang arngut. Ta ngi la aiti beit sha ka aiñ, ka aiñ ka leh ka kam ban tohkit ban ïoh. Ngi ki dei tang ki organizer kiba pynïaid ïa kata ka lucky draw. Kumno, kumno, Bill? Ki la beit, ki phla beit to ki khynnah, kumba ki phla kumto, te kumto beit. Kumno phi poi ïa ki khynnah? Ka jingkylli jong phi, kwah ban jubab ïa kata. Oh, ïa kitu ki khynnah naduh na consolation, naduh ïoh, ngi shu jied random beit. Ngi shu jied random beit, shu jied beit na to na ïoh. Tang ba mar shu poi ha kato ka first prize, mar shu ïoh, nga kum u nongpynïaid ïa kato ka program. Uto u khynnah u la long ready lypa hangtei. Te ngim don ïa kata ka second thoughts, nga ong ba, oh, ki la phah bad ki paidbah. Namar ban kylli ki ong la phah bad ki paidbah te. Namar ba ngi kwah bad ban shim bad nangto, to bad u la long ready. Te ban ym, namar ba ka la dier ka por, ban ym shim ïa ka por ngi pdiang namar ba ngi ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba u khynnah bakhuid. Kine ïa u ma, namar ba ngi la ïa u ba ïa ka kti ruh phah pynrap bad. Te ngim pyrkhat ba ka jingmut jingpyrkhat dang katto rta ruh ka long, la long kaba shyrkhei kaba long pyntriem ma. Em, ngim ithuh re ïa kito. Kam don ei ei re, ngim ithuh re ïa kito, ngi kumba ong ïa phi mynne ngi pick bad random ïa ki khynnah. Te, balei phi ka FIR ruh phi la ujor ko la kynmaw. Kumno, kumno, stop. Oi, ïa kata hi ban pynïaid ban ïoh ïa ka kam, ba ka kam kan ïaid shakhmat. Te ngi la withdraw ïa ka ïoh. Ngi la withdraw ïa ka FIR. Mynno? Ngi withdraw. Katno tarik? 9 tarik mynta. Te kumba long mynta te phi la leh kumno, te phi la kylli shim biang noh ne phi hano long mynta phi? Em, ïa kane ka prize hi, ka dei ka prize jong paidbah. Te ngi na ka team jong ngi, ngin sa pyrshang ban ïoh ban pan permission biang na kiba halor, ki ïoh ban pan permission biang ban ïaid lyngba ka aiñ. Ban pyn, namar ba kane ka prize ka dei sha u paidbah, ka dei ban leh sha u paidbah hi. Ka first and third la, first prize. Kiwei, ka second, third, consolation la. Ki second, third, ki fourth, ki consolation ki la long clear. Kito kiba jop ïa ka second ruh dei na ka Laitdom, thaiñ Mairang. Te kiba jop ïa ka ïoh ki dei na Lakadong, ka long ka prize ka long distribute beit. Distribute beit shito. Sa ka jingsuba hi jong ngi naduh ba ïoh ka dei tang ïa ka first prize. Te ngi la lap shisha ba ka don ka jingthut ka don ka jingleh thok ïa ka first prize. Ta ka dang. Da ngi kwah ban leh, da ngi kwah ban leh tuh, da ngi kwah ban leh thok. Ka jingkylli hangne ba, balei hi ba ngi kum ki organizer, kum ki nongpynïaid ïa kata, balei hi ngin leit sha ka aiñ? Kata ka dei ka jingkylli ïa phi paidbah, balei ngin leit sha ka aiñ ban leit ai FIR, ban wad jingshisha. Da ngi sngap jar ka mut la biang. Phi paidbah ka program ha katu ka miet, ha katu ka 28 tarik. Ha katu ka miet kam don jingthut. Ka ïaid beit. Tang ba dei ma ngi ki organizer namar ba ngi ngim kwah ban ai katu ka prize, ngim kwah ban ïoh sha kito kiba leh tuh. Ka prize ka dei ka jong u paidbah. Ka prize ka dei ka jong u paidbah, ka dei ban ïaid sha u paidbah, ka dei ban ïaid sha utu ba don ïa ka bok ka nusin. Ne shu ba leh tuh ngi ba trei 5 bnai, 6 bnai. Tang ba ynda la ïoh la shim da u nongtuh, ngi ngim kwah ïa kata. Kata ka daw ba pynlong ïa ngi ban ngin leit sha police station ban wad ïa ka jingshisha. Ba ngi la ïoh, ba ngi la ïoh ïa ka jingshisha. Ngi la aiti beit sha ka aiñ mo. Ngi la aiti beit sha ka aiñ, sha ka police station, te police station te lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station hi kumba nga ong mynne ka Paramer department. Kito ki khynnah ki la phla. Te ki la wan beit public apology, ki la apologize ngi publicly kata hi. Hato phi pdiang ïa kata ka jing apologize jong ki? Apologize, ngi ong ïa phi, ngi dom, ngi bitar, namar ba ka ktah, ka ktah ïa ngi, ka ktah ïa ka kam ka jam jong ngi, ka ktah ïa ka team jong ngi. Te tang ba ngi la lap ïa ka jingshisha, ai U Blei u bishar, ngi long tang ki briew. Kynmaw.